Kinoilam ka Coordination Committee of Registered MEECL Association but Union haka sautere unailar arja arpusan kila penlong ya kejingalang banya merjimut haka pia day bagi jinge kiba kinong tray MEECL kia kendo nakapor syakapor. Habakran sigilat pathai kubor uba arju dekhar upresiden ulaong. Bakakan hun kam kedokti yano Henry kum kinong tray kikwa ban penpau ya kijing kiba kia kendo nakapor syakapor da kabak kedau. Baka jing tray sitam jong kinong tray baro laki day kibadan hakinu gibenta kikam kiyat bet. Henry hapreng jong kata kadon pat ka jing duna bat ka basngosi ka long baka sarkar kam syam lala ban pendap ya kikam kibalat kad bahakiwi kitanat kilale Henry haka MEECL pat kam syam ladan kum kata. Inqilab Zindabad! Inqilab Zindabad! Thank you very much. So we'll have a photo. Long live Singapore! Long live Singapore! Long live Singapore! Inqilab Zindabad! Inqilab Zindabad! Inqilab Zindabad! Dengan kuat berkeran sepanggan mereka input based distribution franchisee mah kani kadai ke bagi lahan abari kartu kani company kartu kani ki subdivisions mah hagi por bal alajna te nakaliang jong si karmong la thos pa management la ongru yaki ba fi gini company kila default kadang kawi company fetco kabla default ado ngatai mentayo kala pois ki 10 crore mah bat kala file ru ya kata bankruptcy applications ke jongka mah apa kani ka tribunal te lada kum ke management pila ben syah do kan ni balai kan menta ba phim ai ngi kibrio minimum ke bingin kam ngin ran himangi ho yo menta kala kolos kala banon life percent reh kisnam ki banwan apa ka sisnam asnam nganut bang garanti ya fi bagi nong tray gi jongi kilong capable ngila ban reduce ya kata kolos syak hatsan 100% abangi pai Syakini company. Hak itu ki area dengan chimik example ke jong fipa Mosen Ram subdivision. La filai pe jam tu. Nado 11 kb line ba LT line ki giron maki. Kabik substations ni pe mangi ba 30 kb line. Ki infrastructure hang tu kala her bah. Namar kani company kasu kamai be. Kamdan kata ka maintenance kini infrastructure. Bar kini ki schemes ki ba fair kabakawan lamba jong government of India. Ni kamla on pentrikam hak itu ki jaka. Te ngi request ya ka management ru bahkan sim tibiang ya kan ya ai kan minimum requirements iki beri jongi ban ngila ban baru ya kan infrastructure ban ngin ai kas best of service ya gitu gibri beran sekan kan monson ram ban ki bahap apa jakan ka subdivision bar kumjuru ya kiwe ki subdivisions beran apa kejelar jongi nah kadang te mata bagadan ni company tingilong kan lamba balai baklam cancel long fisu naduk gitu por balai bagi sya bahaduk ani kisnem te bahkan ya atas nem kan long Atas nem balai ala bun snem kan kalau default ka payment kan dengan tu ke action ka bagi sim kan kini ka organization hi kadai ban ai ka service ka bahatam do ka jongka supaya ba hak bay dai bat ka jim sam ya ka boarding hari ngas ngopat kumu engineer but belum responsible ru ya ka bha ka miat ka jongki nong tray badik organization hiru berkawai ba maybe ngidang don ka scope ka bangin improve hapadeng ka jing tray syutom ki jongki nong tray baro lagi day ki badan apa ki office ki accounts ki security ki badan apa ki feel ki pendep la ka benta ka jongki hade pedeng jong kata ni ipat ba kadan gajing duna la ka de nak sarkar la ka de nak management ka jongi bagin ayangi ya kata ka support baling ong kata namar ba pini iba hakini kisnem ngila build up ya ki infrastructure ki jongi ki pabun ba lagi de ki line ki substations hapok ki field ki accounting kabangi happen pendap ki por namar hakini ki juk ki bementa ngidan ki regulators ki bangi happen pendap hagi por balabu ki time bomb
handai ke songsi kolong ba nakanu ka daw baka sarkar ka management ka feel malap nong kata bahkan pendap ya kita kejingdan kam minimum ngimong mengidan kam sibon handai minimum manpower requirement kuma fi hagi state hagi district ba fair menta ila fill up dot hoj bagi departments ki ba fair lamba ki different recruiting agencies lagadai ke MPSC lagadai ke health lagadai ki wegi police hari hangi kamdan kum kata kabelang permanent in nature handai ngakwa bani thor fi ba commission ka Meghalaya State Electricity Regulatory Commission aka absal turik Oktober 2000 clear di kelas state ang to ba pila bentung yaki beliau subject to wafin justify but nila man justify kita fi bun pun ang kini ki assets mo nado kisnam nyopu arab ngla simti kum ka MSCB dan MSCB hado menta ila kiyo dagi posha hari ka manpower kadang here te kani ka ka ba ngiyo bani kerenda kasni kum juro kontraktual gi jongi kiba la trade ki post nem kiba ai ka service ki family gi jongi kiba fidna ya ki hado menta kasni ru ya kataka ke ba kinyo ya kataka permanent ke jongki hari fimla ban decide do mentaro ila ya che jingi kren nakapor kadang itu pat ba kadan ka jing pensuki kumjuru ya ki security ngalong concern ba bat mangi berhaj ngalong concern ba PE menta ya ka jinglong jingman ka jong dengan neighboring countries ka jong ke Bangladesh along very hostile ya kari ka jongi but PE ka kanong long vulnerable ka border ka jongi but PE kita kili ano ma kiba different ni leno ma maybe hakiniam maybe kat kiba dai ngimtep ka banjai ka jela ka jongi harepe kini vital institutions ki jongi bangidan lagi dai ki dam ki substation ki power stations ki jongi manu paman kiba pli kini ki home guard tangga ka bde ka hok ka jongi ru ibaret tam ru till today feel kani ka bangiban pa ko jing song si sha kila ai ka service ka jongki idan gibla tracens name shipos name katsens name apos name hadai kadai ka hok ka jongki ka baginyo ay kata kabala class na po kaneka home guard and civil defense ka baki class ki as a highly skilled ya kata harap himself but ngamong tangi kini vital institutions ka jongki utilities ka jongi sikiway ka national security guard habaki one ban assess ya ka preparedness ka jongi tung utility kini ka bangi pa ki dam ki substation si jongi ki siya makalong vulnerable ki ima ba ki kani ka de ki ba ka organization ki ba he ki jongi ka state na below chief minister honorable chief minister ba fin chim khiai kani but even ni government of India ba fin chim khiai kani namar ba ngimtip chisen kasni kan jia yo god forbid mo ba mga mangi family ki jongi yo ngilik kai sini sitai yo kidan ki bom hang tay babu kini gili ano kani ka de ba kum ka jala namkren kum engineer namkren kum nong tre jok MCL kani ka por harai aku amna pa hune bakani ka de serious issues ba kum ka jala kum kari ngia kendo ma de sakawai padu ka belang very important ka bang aku amna pa hune kalong kani ka revision of pay scale ma kani ka revision of pay scale la pantre kam ya kana do isnam haknai spa sa pantre hakini gi power utilities por khaj kisi pantre kam kaman ka samsnem ka jongir ngla de kata handai ka basongsi kalong ba mentala nyobnai tam kila de benle nado sitrik Januari arajar arpusan hari hado menta ka management tempat penmi ka notification tengi request ka management ru kanang makanum dan kanu ka burden maka area burden kum mengimat aki au arajar hatsan bahar kasan ka area kadang clear hado uni November Desember arajar arpusa tingim ku aban mat kum kita gi burden de ka confess ka organization government confess iku apa fin clear no ya kan notification kepada juga revision of pay scale namar ba ya kan iru commission kala allow when it comes to employees cost fi tingalongo long babalay ba nakaliang jong ka management kapon suki ting appeal yo CMD jongi ya ki board member to honorable power minister to chief minister ben chim khiai kan ni khanang ba
kum ki nong trei nyo ai ka badika hok ka jongi bana kwa ro ban ong pi hang ne ba kum ka si karmau ngin sia long ngin sia kendo biang ka meeting ka jongi ka behe ma menta ka sngi ki bawan ki tangi marjan hane ki asor ba khapsor ba haka second week ka jong September ngin sadan ka meeting ka behe ba haka ba kenado na barok ka district kinwan wat hangta ngin sim ya ka rai ka batenge lada kamdan ka nuru ka visible action ke bangini i nakaliang jang management hangtangin sarai lagi day ban shim ki steps ke bangin inya khmat na banta bang announce ke education ru nginum hesitate ban shim hakataka conference ke bangini kendu aka second week jongu September. Nolor kata ulo ongru baki nong tray ki bla tray slam henry kim pat thung kampura yaki bat kumta ka seng ka kentu ya katanat ban thung kampura no yakini ki nong tray. Pi kumokolong menta tangi contractual ru ngim duna ya ka kan rew kan nyuspa nolor kita ru kidang dan namar ba ki regularly mentang ilang duna ya ka arhajar ki regular staff TPE over the period of time kajing expand ya kan ka organization ka jongi te ngim ang ba 100% ka diban fill up at least have a road map ba kumno ba fill up at least in the next 5 to 6 years fila ban bridge ya kan ka gap pi ka balong serious ba ka di kan ya menta kum akhirnya technical post bit accounts ru hang ru apa ka corporate office ru mentala dangi don be di contractual menda kumno menda kini hakon no kar kom kin sim kum kita ki ban pe ki power station ki substation ki jongi kana the huge gap kumno fin run ni kini ki equipments ki be ki spa crore hato kan dan accountability pingi ngilang la bain ngi under different section act be it Electricity Act 2003, be it Factory Act, but kiwi act. Hari ngapai jangan ni jala ka jongi la violate di kita berfai. Habatin pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.